khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Hamletson Dohling, MLA barim ka Mylliem Constituency, haba ïakren bad ki lad pathai khubor mynta ka sngi ka 6 tarik u Nailur 2024, u la ong ba hadien ka jingwan pynïasoh jong ki lai ngut ki MLA ka seng Congress sha ka NPP, ka la wanrah shisha ïa ka seng kaba skhem, bad ruh ka dei ka sien kaba nyngkong ban ïoh haduh 31 ngut ki MLA ban ïalam syndon ïa ka synshar ka khadar hapoh ka jylla. U la ong ruh ba lada jia ba u Bah Ronnie Lyngdoh ruh un rung noh sha ka NPP, ka ïing jong ka NPP kan pdiang sngewbha ïa u, namar ba ka NPP ka dei ka seng kaba kylluid mynsiem, bad haba ka pdiang ïa kiba la rung, ym tang ba ka plie tang ïa ka jingkhang, hynrei ka plie ruh naduh ka dohnud ïa kiba kwah ban pynïasoh bad ban wan ïatreilang na ka bynta ka bit ka biang jong ka jylla hi baroh kawei. Bah, lada jia ba u Bah Ronnie un rung sha ka NPP, na ka liang jong phi phin pdiang kylluid ne kumno? Em, ka jingkhang ka plie. Ka jingkhang ka plie. Ka party jong ngi kam dei ka party kaba long rigid, ngi dei ka party kaba kylluid mynsiem, kaba don ka mynsiem. Kino kino kiba wan bad ngi, wan ban trei ban shakri ïa u paidbah na ka state, ngi pdiang. Ngi phin shu wan na ngi ban shu tang namar ka jingmyntoi shimet, ban leh kino kino ki kam ba pyrshah ïa ka jaitbynriew, pyrshah ïa ka state, kum kita ki briew ngim kwah. Lada ki briew kiba don sha ka mynsiem ban trei, kumba ngi don ngi hapoh party NPP ban trei namar ka state, namar ka roi ka par, ka suk ka saiñ, ka bit ka biang, ngi long welcome. Hynrei ki briew ba long negative, ban wan sha ka party NPP, dei kata te ngin ym pdiang da lei. Kaba bha te hap lei na u Bah Ronnie, balei um te ban wan rung. Ngan jubab ma nga namar jong ngi te kaba bha ban long. Hato kane ka jingbymtreh jong u Bah Ronnie ban rung sha ka NPP, ïoh lehse um kwah ïa ka development hapoh Mylliem constituency? Ka dei ne kata? Phi long ngam lah ban tip te kata. Namar ba phi ka ïing jong ngi NPP ka dei ka ïing kaba kylluid mynsiem. Ngi ba ngi pdiang kiba wan sha ngi, ngi pdiang, ym dei ba plie tang jingkhang, ngi da plie ruh naduh ka dohnud ban wan ban don ma ngi ka NPP ban ïatreilang namar ka bit ka biang jong ka jylla jong ngi baroh kawei. Ngi pdiang sngewbha kat kiba wan. Hynrei namar jong u Bah Ronnie te ngam lah ban ong em, ngam tip. Te ka jubab kaba bha te ka trai u Bah Ronnie lah ban jubab. Na ka liang jong ngi kum ka party hi ngi da pdiang sngewbha eh ïa ki lai ngut ki MLA ki ban ïa pynïasoh bad ka party. MLA napoh Mawhati, napoh Umsning, bad nangta napoh Nongstoiñ. Te ka jingwan ka jong ki ban pynïasoh bad ngi shisha ka la lah sha u nongrah ïa ka ïing jong ngi ka NPP kaba skhem. Bad ruh kaba ngi lah ban ong ka dei ka sien kaba nyngkong ba ngi lah ban ïoh haduh 31 ngut ki MLA. Bad ruh ba ngin ïalam ïa ka synshar khadar hapoh ka jylla ka jong ngi.